Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hadian balakang ia ki school, ki college, bat ki cinema hall, ka sarkar kalapun benaba barok ki jaka jungok kai ki badon hagani ki jela ki deban khanglut kum ka jingyada na ki jing sapriang jong jingpang coronavirus lane COVID-19. Nado balapan mi ka sarkar ya ka ki jingpen bena ka kunhon jong ka Batesi TV ka lale jurip ya ki jaka jungok kai ki badon hasor bat hak hapsor. Haga jing le jurip lalap ba ka jaka jungok kai bala bena hasat lak ka perthai. Kabaju dap barabor dagi pait nong jengok kai kum ka Elephant Falls bat ka Matilang Park ki badon ha operashilong ki la kenja jer jar namar la khang kherdep. Ha pedeng jong ka sorba ka Pannong Light Park bat ka nan polok ru ki kenja kumju. La yo iru ba ka surok operashilong ka baju jur bha ka jingdheng kali. Ha gani ka sngi kala klo hiwar nakadaw lese ka jingkhang ye ki jaka jengok kai baru bagi skol bat ki wei ki jaka pule ki la khang kherdep lut.